Kidon bunjat ki khana ki baju ya thu bat pen sengawangi nang ba ki mairat ki parat ki kini ki pakulong ha ki tu ki sengi jong ke jinglong kena ki long sisa ki khana ki pasngau tenat ki don du ka bor ban pen kende man pen pen wet ka do nut yang teng la bat klem dalong kemen sien ban telur ki umat hendai mentah endang lahe lasan kini ki khana nangi suki kilas sedang bandu bat jar ngaino sia ki lenga ki luwa jong kapo kadau ka papelong yang bangin klet bat bangin khen korsu yaki kadai hadian bangin sedang bersotu bat beriang yaki leng ba jong ka pensiong nia ha kapo bangin dang bi dang kena ngi beriang bat ngai yaki ni ki khana tang lung ba jong ka bor to ka jing snow hendai suki endang lanang pat ban pensiong dor ban perkhat bat ban pensiong ni ayaki hang tangi siem baka kelalong ke ba ha ka baki keti jong ke jinget kim la syuk ban priang iki namar bengi siem iki tangkum ki khana bernia ki ban ken oi thia ha ki palong don na priang jong ni ki basung kho nyo bat sngo sun ai ladi namar ki sngo ba ki la sya thok ha ki nong ya thu khana ki bala persiang ban pendap kai apok wakhli jong ki tangda ki rambia tengkhat hang ni hang tai harum haneng habadon gajing yalap bat ya pur khana khade yakum kini ki jai khana kidon ki wei ki ba pen pau ba ki laklet ka khana ya ka ba ki syukan mau kai hang ni hang tai berngut bernget kidon pat ki banget ya ki tai ki khana kung ta ki la ban bu jing mot bat ken mau thik pathik iki nalo nang ta kidon pat ki bomnget ya ki badan ka khana andai ki kan mau pat ya ka jingmut ke badan hapu jong ka khana wa laki ma asyu ban kan mau lut nas dang akut jong ka khana kidon ki khana ki bangim la ban nget pat ya ki jingmut ru ngim la ban peiba kum kini ki khana ki dai ki baladon lupa hapu ka sergiu jong ka jingklet kalong pat ke babak kala ban keno ne tei pop ya ki long shua ya ke ke balong ke jing be jong hi bung sin ni bisa bat yo ya ki kum bangi ku aban yo kum ba kilong shua ila dep ai than ram lupa andai ka siong ujan tang pathau la utip ne em ban pur ban sno ka khana jong ka tiu larun kalong ka we kan nuksa ka papen ya arngut si para uhan men bat kapara kan thai jong kijingja ki telun ka khana nadu bakan de kapara haka jing seliang bat thanrang kaladi ya ka napo ka tendong si klampoi perkhat pat bahapo jong kata ka tendong wadep don lepa ki peleng beseng nadu watahi ka khlip mat kan de kapara ka sedang ban sitom suki lapau ka jing at jing sip bakpo jong ka jing sitom jong ka kelap lengkung jimut ya on men bapli ubala persiang kumdu manwat kilat kilenti ban penkot pat yaka khadu uap bat ulap badai penban ubseng balong kadau jong ka jing sitom jong ka hang ta hi ulap peniap ya ubseng bat lek tepat ya hatrai jong ka keper bat hadian kata ulam mana teng ialah kapara badal leiru kambit ban lektur lejan sia kata kajaka hendai hadian tangkat tu nepor ha kata kajaka bala tep ya ubseng lambi usentiu uba itenat hadu kata dai kajing itenat jong unde usentiu jadu ayure ubala kering ya ka hadu bakal lakum klet lut ya ka sedang ka kerau jong on men jong ka khadu kalalit sajan ban kait ya bat dairu akum kan ka por bakal akum yu ya usia beseng nadu kata kesngi kasyam mina deman kesngi halor kajing tiapang ka apot sep sengi bak kajing ketang ya on men mapli hakan ka sian usyam bat snotu bak para jong kayu kajing sitom ka ba la ban penkot syu ka khadu akakut lan usyam ka rairang ba panyat pukerno yala dekat siabalak da kajing bomban si uha ban ialah kapara marwe pedang kajing tiapang namar dalade kuwa ban yoi baka para jong ukan yam
Ndaya kawai ka sengi us iem ubalah syang be merat syapang syata ulah poi tiap hakata ka yang kenja daga jing temu ban lek di ndai hang ta pen ban usyam ya ka brio ka bathe apang leng ketop apo jing thea udai une us iem ubalah sumar ya kan ka brio hadu bakan dakoi bat hadir kata kini ki kelalong ki syukurem lada bisyar bat budur antat ya ka jing but balap siap hapo jong kani ka khana la ban ong baka khana hi ka kedau bat temu ban ya thu ya ka jing kut no ka juk bat ka kerdan jong okni hapo ingkur bat nang ta ka sedang ka juk ukupa ne usyong kha kum ubala baya ya ka tengah bat ikon ki keti uhan man ka khana imat kan tau ya ka long kini kapara kum ka jat ke kur pat usin pat kum ukupa ne usyong kha kalong ke ik ke bumlangit bahkan do kan ke brio kan armet ne pun khun tang na ba ka di ya ka penjehi usir ni tang da ka badi ya ka na po ka tendong si kum balapan iya ka khana ka kedau ya ka wei ka por men bah ka imlang ka salang jong ukhasi ukni uyang kum ubala bayai na dong syadong udai unong kamai unong pendap unong penbiang iki jingdon kambaro udai usipai uban yadai ka kendau ka siap upur usam jong ka ra kur bat udai ru uleng do ulongsan hakan yang buruk kom jong ka kur hakapo na ka juk jong ukni na ka liang ka kur kam na ku slajing mutan bantip syapang ukupa namar ke syembet yu tangkup unong penroy bat unong ai sembah kat bah kabasa na lonang ta kadai ka kamram jong ka kur kadai kan ni ka daw ka ba pelong yaki makin kuwa bantip ni keli benyak than syapang ukupa ki syembet badai tang ukur ki beriu bat bakim kuwa ya ka wei pat ka kur makan muslia ki kami yang kamsem jong ka kur jong ke ya ka bakum kan ni ki khen pakadai ka pembit ban penyakhli yo kan lengku pakhu matut ka thangrei hapo ka daw yeng kan ye ka deiru ka juk ka por haka ba usin rang khasi usngau sarang ban kam ya lade kum urang khat alama unong penroy uba bet sambai jan man ka lengkha ka kepier ki beriu ka khana ka ya thuru bana bas dang kidon hitang si para ki baladu no ya laki bahayang sambaro ka jing yap them yap khlam kan ye ka dei ka farsi ka batembu bat pen iya ka juk jong ka jing sa khelung kena ka juk jong ka jing kelah kongpong ki riti ki dustur kan yam ka rukom tip tikena ndai na ki dak kisien la mat sutu ba ka jing wan jong kan yam kristan ka dei ka wei na ki dauba ka balas loj no ya ka kerdan bar ki ikhtiar jong okuni hapo ingkur ka jing ni kristan ke hikai ba tengah udai malong ka wei mat ka tengah da ka ba uhap ban ino asyadian yalah ka kami kan men kapara pat ki kur ki ja jong ubaro kan ka dei ke ka badang thamai bat ka balong mar kongpong bat ka kulsyur ne ka seng nyam seng riti ka ba ukasi wa im da ki spa snem hakapur khat ukasi kam tam hakum ka tu ka por man ya syong ya salang rengkat ha uju utunum utundai kum si tengah lanjau bakalong ke basang ke basndio namar wala ki dei si tengah ndai ki dei lala ka jong ka jat ikur bat habaya pher ka kur ki ya pher akan nyam utunga don benta ai akan nyam jong ka tengah bat ka tengah ru kamdei ka jukan nyam bat utunga jong ka kumta ka perkhat nyam ukasi ya undu ubum dei utrai kurhi ki khen usiar ukola de unong syun jong ka dawye ka khana ka thu bakata ka para jong uta ubrio kayo pang bat si ba kapo na baka di ya ka na po ka tindong si padon ki peleng sen kat ba ka jing si siapat ka khana ka farsi ya ka brio ka bapun kun na usamla lem ni ubrio uba maka ka i bat kwa aru banya syong ya sarkan tang ba uhan man jong kapat ailan uyang kum uding pongkeng upam kwa markenti uyang ya ukur ujat ki brio namar hau kan di kalong persya ya kariti ke dustur
lem ne kan nem jong ulong shua man shua kumta ka khana ka pen I ya usyong kha kum useng ubalong kadak jong ulong shun uhan man usnyang ukurau bat uda mana teng ya la kapara bakambit dalai lairu ban yaju yajan handai kadai ban kiar kat la kat yai na uta usama jongka pausi wai habala sa khelong kena kelem ulong kenyi ulong san wat kasnang ka karau ru kaper namar ba undai tang uhan men le se ka kerdan lengdo ru umdan bat kenyaman karyam ru tipsyu kumbaju le ben barim unyi uko kani le se kadai ka wai ni kidau bawat kapara ru kam sinran sinriap ndai kan dur ban saila mat ban lendet ya kasnang ka pen I jong u ka khana ka yathu baka jing itnat palat jong uta upu sentiu kalalong kum ka jadu ka bakhring kata ka para bakan lek tur lek jan bat temuru man khet ya u pause dahi uta usia besen ubah kala kum yu ubalong ka dau jo ka jingpang jing sitom ka bala penti akhrawe ka kani ka de ka benta jong ka parsi ka bala temu ban ya thu ya ka jing I bumla kiar syu jong ka para ya uta ubur ne usama jong ka khana ka ong baka para kayo ka jat jingpang ka bumla syu ban penkon ka bamut ka jingpang snosi ne pang mensim ka bami na ka jing bumla ban yo ya ka ka baka kwa ka khana ka pen I bakhadu uhan man umi no na yeng ban yat bukir da ka ba I no marwe ya la ka para namar kwa ban yo I ya ka jing yam jongka kani pat kalong ka parsi ya ka jing I no jong usyan rang kasi ya la ka kur ka jat da ka ba ulai syong marau sya ye kur jong ka tengah jong o ka khana ka ya thu bakata ka para ka khlem yam ndai ka yo pat ya ka khia kanang da ka jing sumar utau sim syu ka khana ka ya thu baka para ka pawan man ya sempat balau hanmen hadian enda kalong ka mahadai ka bamut badai tang uba I jongka ubala ban penkoi penkhia ya kata ka jing pang mensim jongka mau ulong usim bakut syadam jongka kat mama kapat kalong ka mahadai jong u kumta wakla kaladon ka jing kela haka ba usyong khane ukupa ulami pli haka jaka jong uknyi penban ka kur kampat kelet jenduk ya uknyi handai kidon ki khap ki baka kur kadang pawat pak sim ha baka snodon kamyo